Kajing pen kre naga benta kajing rakhe ya kasingi lai loit kari India menta kasingi ka khatsan tarik unai lar hajarar pheusaw hapatar khma kalaya shai. Hangne la yo i kinong penbit penbiang ya ki pendal bat iki sound system ki balaki dang step pernga bat ki badang ya bun kambha ban penbit penbiang ya ki jindon kam baro. Amar ba kajing snai ki food stall ki balati bru kum ka food challenge and promotion of traditional food da ki self help group bat ka pendal balabu ya ki tiar put tiar tem ladep penbit penbiang nadu menin ke janmit kala penlong ya ki security ban hab abmit hakane kamadan ya ki jing pen kre baro ladep penbit penbiang hakarukom ka bi songkon bha namar ki babun ki program ki ban pendep hakane kasngi lakermen ba ki paj ba kinwan da ki hajar ngot hakane ka jing rakhe ya ke independence day menta kasngi ka khatsan tarik unailar ar hajar ar pheusaw kajing penlong ya kajing Yakob Miss and Master Western Riboy kan long kamat kabasa jing kan mau haka history jong kri boy sepngi bat kumjuru haka patar kama civil subdivision shu hakane ka janmin ki paj ba kinyo ban ya shimanta haka jing shat lembrum lengba ka jing tem jong ki local artist ki balawan na shillong bat na kiwe ki jaka jong ka Meghalaya Tenat banyak don ringkat biang bat ki hakani ka Limpung Cuwi Festival ka banlong hangtai ha pathar khma Riboy district haka khat santarik unailar ar hajar ar saw kani garansan kade gajing persang jong office tarikam jong menteri rang ba kami saya ban penyajan habreng ki nong song song bat ke sarkar. Please be our guest and come to the Cuwi Festival on the 15th of August 2024 at Pathar Khma. See you there. Wan bapin mat dalade ya kejing singaw tanat jong kane katamasa hakane kesengi. La antat ba kapatar khma civil subdivision kan wan ka baar ha kejing penpu penping ya kejing rakhe ya kesengi lai luit jong mentau snem ar hajar ar pheusaw kamdona kindiat ya ka shillang.